Kubor ka Batesi TV lawan da shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net footage ordar mapi min wan ra mangi hakir dog ying jongpi Ki pajba jong kasnong yong kuli kila im hapadeng ka jings air mensem hadin baga sorkar Assam kala pensa amit de ki pulit hado artrok ban pahara hakani kasnong hadin bakalami ka jing persha ka bajur na kaliang jong ki pajba halor ka jingwan put jong ka sorkar Assam ya ki post electric ki bala penyang da ka Meghalaya Energy Corporation Limited hakani kasnong ka badon hakaput bat ka jilla Assam देखा बहुत गद्दार है असम का आदमी बादल में भी आनंद जनन बादल राजा बच्चा ना पानी पकड़ा उनको पुलिस का क्यों मारे दीदीपुर में आया दीदीपुर Nagaliang jong MLA ka Nongpo constituency uba Meral Bonds aim tang shuyo jingtip halor kani marmar ula her shakani ka shnong ban yakren bat ki officer ka sarkar Assam bar hadin ka jing yakren nagaliang jong ki bor pulit ka sarkar Assam kila lej phaino sha upod usam la jong uba Meral Bond ulu yatho ba ulu yakren ru bat u officer in charge jong ka pilang kata outpost ban pha khambon ki pulit ban pahara ha kani ka shnong namar bakat kum ka jing yatho jong ki nong shong shnong ka yong khuli ki im mentah hapadeng ka jings air mensim nakadaw ka jingbon shabapalat ki pulit jong ka jilla Assam hakani ka shnong. Now if it is within the disputed area that is different issue. That 12th area of different and has been agreed upon by two governments. But we cannot decide either whether it is ceded land because from our land, what was like told by the CO, as per our land, this land belongs to us. Like Assam. But it is not within area of different. We'll discuss with you. Tell them to come. Otherwise, it will create unnecessary tension here. Kalau kumni, ngidum nem step ngiradon hangi, bila yakren, bati, bat udon EDC na po Assam, udon ACP jong kiru, bat kabangi sukya pana kaliang jongi balong kani kajing deployment jong kini ki polis kum ar lai trok pawan yang bi hang ni. Kani kajing pawan ya kini ki pulit ar lai trok pa yang pahara hang ni ka su penting ka pensmit kini hunrong song senong jong ngiru. Takanang wah ni ngla ya keren bat ki bakim de ban deploy than kini ki pulit jong ki hang ni kini ban lej no. Bat kala ya lej mantai kala ya skap. Bat ingi skam bagani kajing persang ban tem ya kani ka situation bakam di ban poi sa kajing susi kajing usnam ki kwa kolong ka bajai jai. Ta kajing keren ya penbet ta kong ka badai. Bat ginong song senong jong ngiru ki ban sengan ba ingila ya keren ini lam senong ro kadon gono bakin persang ban keren ni ngin la ban yarap. Long kemamut hakane si piwan jirip sine pi ba kalak ban mi keno ka huri ura lada. Ngim tip ya kata, ngim nut ban ong ya kata. Takadang iwan hang dia ban penjajai, ban penthandan, ba kamram jong i kumnong isat kolong ban penthandan. Ni kwa bakan ni keno kajing ya kedung kendram. Kajing suk ya san kata di bang ikwa. Hindiat menengi usul ngi rupaj ba kala don kata jing krena kaliang i borna sitei ba ladakin iya sitei kalak ban kin lak ban ngila ekran ya ki bakim dei ban lek kumta kim dei ban lek ta ngila ekran ya ki bakim dei ban lek kano ban lek ben ban lek kho ban berngem bersit iki nong senong gi jungi ngila ekran ya ki ban ngi scam ba kata kan ya be kumta ngila ekran mentabat u in charge jong ga pilang kata ban deploy mo kindangwan ki platoon gi jongki segi section sa kum arlai section bat ingi scam ba gajing pahara gajing yang ni kan saya harap ban pensengan gi nong senong gi jungi ru but at the same time na galiang jungi kum ka RBDCC ngin tho chau chief secretary chau DGP
jong ka jela na kam ta deploy ya ki forces ha gini jaka bagi pajba jong ki singai ki namar begini ki jaka ki don sibun ki muha penyekeran hang ni dekum bagi arli ki jela gidang maintain ni status quo bagi tingin pe choi kata artat bah kendriu tari kendon ki keran jong ki si minister bor arli ki jela ha go ati ngin up ya kata ha ka ba ngin ngi scam bagi ki ka bah kan ni We had a discussion. First, we had a discussion with the written order is head. not there in your We hand. don't need written order, sir, because it's our land as per our records. As per our record of his order. That's why you should no one should have erected the post there. They should have maintained the status quo. From our land record, it belongs to us. Like last January only, I was not there, but the other who has told, SCAV had erected 5 posts. That were dismantled by the Meghalaya Police and the Tourism Department. Kadon ke jingja ka basusi bah menin ka ba nagaliang jong ka sarkar Assam nagaliang jong kulit jong ka Assam malai sau putun kilawan ban weng ya kini ki pus elektrik pus light ban ai light ya ki katuk ni gilong yeng hang ne po yong kulit nagaliang ka jongi ki penrem jur ya kani ka jing le donbor jong ka sarkar Assam ka jing bom sunyo ya ka jing ede para jela para marjan di penrem jur yang jengle jengki jengja ka menin haga juk ke por di penrem juru alor ka jing takti yau MDC jengi ba chas marngar bola poi haga ni jaka menin nagaliang ke DCC bang ayo jeng pendek ba ila poi ban penrem jur ya kini ke jengle ke jengki mana ke singi gidan hang ni ban ya kendu ya ini kinong yalam senong ki rang ba chinong di para marjan ki bala benyodon dekat bentip kei ke baja kisah ini kumbala ban sukhu hakini ki kendiat si ki bala dep kadang don ka jing ya penbej apa deng ki menteri rang ba jong ini ki asli ki jela banyak keren ban penbej ya pu sam dek bas kolong matang si singi arsingi hadin bala dep kini ki jing keren kelaja kini ka jing kendrum kendram ka jing le donbor by force na sarkar Assam dia ki di Kampung Roy di bag jelam ke dia kan. Ide ben sutuk biang-biang bagani senong yong kuli kadai pat an parcel kadai ke Meghalaya kadai hapo ka Raj Marwet hapo ke Hima Melim beri uput usam jong ke jela ke jungi bat kani kadai tang ke jingwan de donbor naka sarkar Assam. Kidon bun ke ki bagi persang ban penbij ia kinong song senong ke jungi. Namar kata ni sngo ban kentu ya ka sarkar jela ke jungi. Bamdei ban island ya gi bukum kini gi jing khombor nagaliang jong ka sarkar Assam nakapor sa kapor kani kamdei ke bajatang mentah agi por ke beradap kumali juye keren nadu arjar khendai adu ar hajar ar khau gidan adu cispa khat sautli ki jingja ki insiden hagi jala barok kowe ki pelawara ke jing suki bat ni sofala bu chief minister jong ka Assam tang sian udon bidon uong begidan du san pulai teli ki jingja baga asa ka Meghalaya kala kentur sa Meghalaya ka Assam ka Meghalaya ka kentur sa Assam nadu arjar khandriu hadu mentang ka belum ki ka bom sola ban priang ha ka ba kiditam kijing yalam bakala dingela ban i bagi jing hombor kijing wanle donbor kiditang na kaliang jok Assam be terma kata ngi penrem ya gini ki jingja samtam gini ka menin bat kiwi di jingja bat ngi kentu bat ngi dawa na kaliang jong RBDCC baga sarkar jela kedai ban sim serius gini gijingja ngim dei ban sajam ngi gijingja po Mizoram kolong kumtu barok ngi gi social media ngim kwa bakan mi kano ke kendrum kendram ke bani umsnam bat tempat tu ngi kwa ban le ya kano da ke jai tang ba lada ka sarkar Assam kadang yaile na ko por se ko por kumne kano kinyasa jadi nak kadau ke di ke por ke sarkar jungi kedai ban yang scam ha kanong rim badai ban penbej kloy badi banyada yala ujong uput usam gi kenturu di Kampung Roy ki bebun ki badi ban wara na kaliang jok sarkar ke dingi badi banang penbun mengba ki skim be fer nam gi nong sonong gi jong ngiru kin long se kin yo jing mentoy bandon gi jeng trereng rengka ban gi nang buddi nang ne sakmat gi lai penbej ha ka mengenai kendu gi bor ke badi pej man gi tip kani ke ka 6 kedul ka kendo ko bagi long try mengi kakat kum ka riti penia jong ka ri ke jungi jong ba kan ke khnit ka bandriu ka balai kerpang ba kendo ke siap ke di jungi ini penbej kerpang ba sim jong ka Raj Marwet bat ke district council ka Hima Melim ha pengilek kat bala ban pentikna bangim dei bendu
ya kani ka kendo ko bangidon ka bangiyang ka bangirap ngiriang ngiim na kani ka kendo ko boleh la suspa na ka betajungi bat kani ka jingwan jungi kani ka sngi kalong haju ko por banwan ai mensim ya gini ginong song senong ki badan hang ni ki ba im ha pedang jing seir ha pedang jing sungting da jing wan sya pen wit na ka por sa ka por jingwan man ai mensim ki ha haju ko por ban kunturu yang sorkar ko jungi mana kaliang ka jungiro ini tererka rekat banang ai jing mut ban budin bagi ni ke kijing sombor kembi banja pada kejuk ke por bayo put usam de ban penbet nyokloi kat malam